Day P ban rirunja pakabaar nakakwaya jong kabalang Presbyterian boxe. Nakarpat ikini ki kwaya ikini ki roi kerpang bikin wan iwe hadin iwe. Bahadian badap lumi ki jing aingu bahadin kini ki jing roi kerpang ngasung bahaban khot i temen basan kia shadap be indwai ban pen kentang ki jing aingu shau try. Hello, check. Hello, check. Check. Kakateng jong kajing ruai kalong he's alive. People say that they were trying to find the Lord, searching for something they could feel. Try to figure out if Jesus was the Son of God. Was the resurrection stage or real? When I'm asked what I think that Jesus lived or died, well, I just stand and boldly tell them what I think and why. Well, you can go down to a manger in a town called Bethlehem. Try to find the baby Jesus, but he won't be lying there. Walk the Via Dolorosa to a hill called Calvary. Look for the Lord, but you won't find him hanging on the tree. Or you can go down to a garden where you'll see a borrowed tomb. Take a look inside, and all you find is just an empty room. Jesus died, but he's not dead, and he's coming one more time. He's alive, he's alive, he's alive. Many people share opinion about the life of Christ, and some believe that Jesus never lived. There are those who say that he was just an ordinary man, and others say that he was just a myth. I don't care, just let the world stand back and criticize. Praise the Lord, the truth does not depend upon a lie. Oh, you can go down to a manger in a town called Bethlehem. Try to find the baby Jesus, but he won't be lying there. Walk the Via Dolorosa to a hill called Calvary. Look for the Lord, and you won't find him hanging on the tree. You can go down to a garden where you'll see a borrowed tomb. Take a look inside, and all you find is just an empty room. Jesus died, but he's not dead, and he's coming one more time. He's alive, he's alive, he's alive. Well, you can go down to a manger in a town called Bethlehem. Try to find the baby Jesus, but he won't be lying there. Walk the Via Dolorosa to a hill called Calvary. Look for the Lord, and you won't find him hanging on the tree. Well, you can go down to a garden where you'll see a borrowed tomb. Take a look inside, and all you find is just an empty room. Jesus died, but he's not dead, and he's coming one more time. He's alive, he's alive, he's alive.
Well, Jesus died, but he's not dead, and he's coming one more time. He's alive, he's alive, he's alive. He's alive, he's alive, he's alive. Nabenta ka bromble, amen.
simkan risaya tuan ngin pen krau tam ya hi ngin kim tiêu kerteng jong ngin kim tiêu kerteng jong kat bangadang ring men sim shiturai kan raya ro ring ka ching thao ki ba em shau tu ai buram baro simkan risaya ngangerku you try halakasni simkan risaya tuan ngin pen krau tang ya hi ngin kentiu kerteng jong ngin kentiu kerteng jong Dong ini pada mak jing duai. Kemudian sen pada oblay upah jing peneng. Ngidap kerja sungguh kebakrau yang pabi nam tak kena nak pais ni kebakodor pabi. Kumki khun syakri kerja mak pabi. Bagi khun belas spak kerja mak pabi. Ni dona nak yang kentang khoj yang nak potrai. Ia kebanyak ban syakri ban yoro ban pendan buram kedam khoj mak pabi. Oblay bade ban yo ik hau buram barok pabi. Ni ayu mak pai nam tak kena kapor bakodor pabi hamila biadon kat ne kata ke yang jema pabi hamtam ko pabi ngiyok kan ka women sunday ka pabi bende dor kat lem kan rat bat ki khun kan the jang ka balang hane ka por pabi ban ngiyok ban rakhe pabi ya kan ka women week ki bar kita yo pala deb na pabi hoy hamangi phaiden ki singi pala deb pabi ni ayu pabi ke jing dor kat ke jeme pabi ki khun kan the jang ka balang pabi hoy kan rat hoy le yo sha chi bon ki jing ker khu trai lamba ki program ju ki prepare ki la pandap ki sim leb no hoy trai kan rat me don kat ki hato ne ka sim mata ka pabi ba stang handat kan ta ne ka pabi ka ne ka kin sai yo ban pan kot no ya ne ka women sunday ka ne ka jan mit pabi lamba ki program kan sa trai kan rat ang phaidin ka pabi Isya ka keti jeme ka bayan lam kanat ki khun kan the ki juga balang pabi yo shisha ta ki jingker khu pabi langpa ki babon ki program pat jong jis pabi ka pabi hoi kan rat jisu aingo trai jisu pabi ba kan ka team ka bakodor ek pabi ka ba ka jiseng the jong ka KGP assembly ka pabi ki bala lam hane usnam ba mata pabi ka jing tho ka jing dap kan riang jong Jesus Christ ka pabi ke balong shisha kan dat ka team ka pabi ke ba I'm same ka ba alam ka ba ai bor pabi ya ki khun kan the Jesus ba ha po ka shatri jong ka jisang the ke JP assembly pabi ko tra kan rat Jesus ba itu isne tra kan rat ba nang ya lam ki kan ya ka jisang the jong ka ke JP assembly ho jong ka palang hi ba pher kan rat ka don ha po ka JP assembly pabi Dragon rat long shisha ka bor ka mana ai mustem mana ilam ka bandar ka ki pabi nang ne ka jal tin shikmat pabi hoi kan rat ki em ne ka puthe ka badap ki ji ka badap ki jat phulung pabi
Dengan rat ubah try kumdis kena kibasyakan ting hajat pelung jong ibor yang rapai ne lak ban yang skam bukot pa bi ki khun kan thei ka job pa bi ban kerji ka bi kata ka badap pura bi ban kot chata ka jelong riang ka badap jong Jesus Kristus pa bi ko bi ngan ayo try hane ka janbit ka bakodor ka ba manilam Dr. Mrs. Erika leng dok molong pa bi ka syakri jme pa bi sekandiat ponane ka pa bi saya ngoi ka khobor ka ba ni na ka chintor ji pa bi kenrat bawang itu wai pa bi ba men rai ha jaka ba jrang tam try ban sum paslet mesim khoj me pa bi ba tra kana men lam pa ba india na ka jaka ba kentang pa bi kena pelong itang ka tandong ka me pa bi de ka jing so bor ka me chintor ji ai ka long na ka bor me pa bi ba ka jing so pa mi na ka ba ka bor pa bi kan long sisya ka jing ker khui ngi ki basngap bat ki ba pli ka donot ki basngap ki ba pediang ya ka jisha jong ka kten jema pu e habangin mi no nang ne ka pa bi na ka yeng jema pu e ni yo shisha ta ka jing khu ki ba ni yo pediang ka pa namba ka jing kran namba ka shakri jema pu e ha ne ka por pa bi e ha ne ka janmet ka banta yon lam bi ki jing ai ki baret ka pa sha kam jema ka pu e hoi kin rar ilong je ai baret na ki jing kur khu ki ba kraw ta ma ai pa bi re kor khu ki try kan ra patapan kendang ki try shano baka balang ka panan kam ki kalong nam taban paniar ya ke hima jme hane ka sla parthei kor khu ki basa jone ka por janbet pat ki program baro padan de ban ya up e soi badam mushkabrit na por na bagi ne baro ni idam kor pat ha ka teng bathyang tam ka jong try banam bi mushkris ni duai mtab la kataru amen. Benta ngan khot yi secretary working secretary in ai ki jing permena ngin ya kendu biang siben ha ka jinga seng ka pakadu jong ka jing rakhe ka jongi ya ka women's week pat ka women's sunday ka por riu shiteng janmien pat ka program ka long kumni Riu baca adu riu shiteng in yo ka praise and worship hapo ka jinga lam ka jong Mr. Wankin Korea Mujan I chairperson Mrs. Bahundalin Mauro nong ya lam jing rai Mrs. Frida Nongrum organist Mr. Adan Stone Warjuri in yo ka jing rai lang pulis tang badwai Mrs. Meda Kerlin Dingdo in yo ka theme song na participants wat ki officials nang tangin yo ka jing dwai jing ai ngo but she bit men made ngin yo ka singing festival but hak po ka jing lam ka jong Mrs. Rejoice iban long festival conductor ki special numbers ngin yo na ka jing seng kan thei dong mi ngi ngin yo ka solo ne Miss Clarin Kharkongor ngin yo na ka jing seng kan thei dong sep ngi ka duet na Miss Layamon Nengnong but Miss Dayas Sanlang Nengnong ngin yo yang special number na ka jinga sengken thei dong shatei but ka group song hapo ka jinga lam ka jong Mrs. Eden Grace Raji nang tungin IT biang hai chairperson ya ka jing shakri in sayo ka jing ai khublei nei working secretary ka jing rwai lang but ka jing kurkhu panwai ngi khot ngo bhai phi baro banyawan lang but ngi sha ka ni ka singing festival shibet men met di nalawai kan di kecing syakri ngakerpat I pastor be jongi bagi dekat komiti balang baro ki dekat jang ka working committee ki participants baro ki nong ya shimpenta bat ki choir ki ushers bat volunteers baro ndai tang pamenta kasngi ndai ki to baro na phi ki bayar rap yangi kan ka tayo bro tayo sngo pha ban ye hiar support shathi support jang ka youth center pengin yo ya ka jinge di sha Tekanir kalong kajing penbana nak banta ke jongi kita khot jong ka jia sengken thei pengba pilatip pengisadan ke singing festival jong ka balang kumtangi kerpat yafi ba pinyawan ca kajing hikai jing ruai hakas jong hakas ngi Thursday katang benang ni ka singi palei haka pon riu shiteng janmiet na ka banta bagin hikai ka ni ka jing ruai nam ta ka singing festival jong ka balang tekaniru kalong sakawe ka jing penbana ila kerpat yaki parakan thei jongi ba ki samlakan thei ki bla hikai jing ruai na ka banta ka ki dekhot jong ka dong mi ngi sngo banya sa ndalawai kan ke jing yaseng kan don ka jing hi kai jing ruai ya phi ki long kemi bat ki samla kan thei jong ka dong mi ngi ku be shibun kini ki long jing pen pana
I ai khu blei ya kita kibala ruai kita kijing ruai be kerpang akan ni kanok phai singi imis deipi ban ri renja baka kwaya jong kabalang kiba penken mau ingi ke barak ri kimen sim ki jongi bau kresu baka kwaya kiba penken mau baki ka keteng jong ungyai kerkhu man kasingi ublei nang kerkhu ipi ki khon samla tu nang san tu nang roi ha ke sakri ublei pedon kami kisap jong phi nak entah ka buram ke jong dia kan ni ko porpat ngilai poin nak syaka boi pat ka bentai jong ke jing sakri ke jongi bakata kalong bangin syashkor ya ka ketien ke jong ublei ya ka khubor na I Dr. Mrs. Eureka F.P. Lingdo Maulong. Sa sisin ni piang sobhai pikong, sa kani kajing syakri. Bat ni da duai ni da kerku kerdok ru, ba ublei pendon kami pi. Ban ai ni kajing sa na ka ketien ke jong u. Bah bangin da mi sibet na kani kayeng ka bakentang ke jong u, ngin mi theli. Rengin mi ba ka ketien ke jong ublei. Bakan biap ijing pen itu ikong. I Dr. Mrs. Eureka F.B. Lengdok Maulong, ilong idkhot jong kabalang Presbyterian Mairang, isyong isa asyalong hi, hakatai kadong light luom mau tawar, but itreikum I principal jong ka Sankerdev College, batai pitip barok Sankerdev College. Ngai hikong ron syuk kinunu kijing pen itho, kibidon kamal pen itho inside pen itho baha hangi syang jong I. Reswa bengin yosngawi ka khubor ni ikong, tungi ya sok lang ka bayruai, ya kawai pat kajing ruai nak kot jing ruai ba kata kalong kajing ruai ka ba shispa laipo hinyo kabor ka ktien ublei pa atrai ya lajing sawa menta de kabor ba kraw ban ya le I ka ktien jong mi sha bu briu umla kan pau ya keleng ding buneng thang ka bomman bat jing mengin ruai kini ki ruai bro arkot But ikong isa shim ka banta ka jong I. Ningkong nga ay ngu ya uplay bangiyo ya kani kapor kabakordor katni kimensim bangin ya don hakani kayeng kabakut kabakentang kajong u ban syakri bat pendon buram ya ka kerteng
ka jong u I kong bahun mauro I chairperson I bayalam ye kani ka jing seng hakani kapor kong khublei shibun ya ka jing pidang sobha ka jong phi yanga ringkat ki bahayeng hasem ki jonga ki bawan senran yanga hakani kapor I pastor ki temen basan ki rangba balang ki nong kit kam jong ka jing seng ken thei ki do khot jong ka jing seng ken thei ki para nong yeshim benta hakani kapor ki long kme ki long kpa ki khon samla jong ka balang ki hap ki berit ki bay don lang hang ni bat ngi ngashim yakani ka kabu ban ai khublei Woman Sunday kabakmen ya phi iwei pa iwei haka kirteng kabathyang tam kabadon bor tam unong penem jungi uji sukres ngapen pau kajing sngongu kabakrau ya ka program komiti jong kajing ya seng kenthai jong kabalang hangni kabala ibet banjit yanga mangan shim ya kani ka benta ka bakrau ban ya sam ya ka khubor na ka ktien ka jong ublei ho ikong ila penithu yanga nganget kam don kam shu bandang penithu shu palat ya ka tu ka ba phi phila keren ngas ngokemen bangayo ya kani kalat ba ublei u yalam bangayo abandon lang bat phi hakani ka janmit hakani ka por ban ya selok na ka ktien ka bakhuit ka jong om shim la ong yang na ei ban keren kum tangayo ya kamon light lut bangan jiet bat ublei ulaya lam ya kijing mut kijing perkhat ki jonga bangin fokus hakum kani ka sngi ka bei ka sngi jongi ki long kme bangin ya selok na ka tu ka main team ka jing thau ka ren yeng ka jing dap ukris ka bala pen shong nong rim na ka city apostol Paul shaki nong Ephesus ka lenong ka basaw ka dokhat ka bakhat lai kum tu kum bala puli da inong puli sedang yin puli shu itu ka dokhat ka bakhat lai but yin ya kren bek ya kani ka team Tishwa bangin le kumta nga khot ipi baro yang in ya le lang sha uplay hakijing duai tungin ya duai kokpa jongi ubah bneng ngi aingo ya me atrai namar melong ublay ujongi ubadap da kejing bat kejing isnei meladon ringkat bat ngi kum kejing seng ken thai But try hakum kani ka sngi kalong ka sngi ka bakrau ka sngi ka jingjok thiau ka jong me try nya don lang kum ni hapok ka balang ka jong me hang ni hapok se try nga duai tu isnei ban pen sle yangi wei pi wei dong men sim bakhut u jong me bangin la atrai ban ngau tho ya ka khubor na ka ktien ka bakhut ka jong me Try ngim long ngilong ki briu ki batlo bat ngilong ki bapop henrai habangi perkhat pat ya ka jing dap ka jing ai ka jong me atrai ngim la ban mudur ba me medang iet yangi hadu kani ka khlep mat ka ba menta try nga duai pendon kam yang tangkum ka tendong jing pin sawa nga bat ki ai baro atrai ki ban mi na ka sintur ka jonga kin long ban pendon burom ya ka kerteng ka bakhut ki jong me try kan mau kerpang ya kene ka balang hang ni atrai nadu ki pastor ki temen basan ki rangba balang bat kham tambe atrai ki long kmi ki be e ki jongi ka je seng ken thai ki nong ket kam jong ka je seng ken thai tulang ker khu ye ki atrai be ki nang la ban pen telon ye ki kam ki babun ki be dai bat ka jing pen priang ya ka gospel ka jong me
Try isnay ru ban kerkulang ingi wei badan hakani kapor. Sngawi kijing duwai kijongi. Haka kerteng uji sunga duwai. Amen. Habang ya keren ya kanika kasiti syaki Ephesus ngasngau kalong kabasngau don kamba kendiak ngintip sapang kata ka Ephesus kata ka shnong Ephesus kani ka nong ba Ephesus kadai ka nong ba kabadon nam ha hakitu kipor jong u apostol Paul kadai ka nong ba kabadon Harut Duriau jong kani kathan Asia Minor bat kalong kanong ba kabadon nam kamtam namarhaka don kata ka temple kabakiong ka temple jong kadayana kani ka temple kadai ka temple kabaki brieu jong kitu kithan kinget ba kani kadai ka blay ka balaban ayaki ya ka jingker khu hakaroi ka par tikumta kibabun kamtam kini ki newly wedded couples marsendap ka jing kentiu kurim joki ningkong ki mare ki lek syapo Ephesus balai ban yo ban rong hang ta po ka temple ban pan yak ta ka jingker khu nak ta ka blay Diana tingas ngau ban ong ba ha ka bayadai bat kani ka shiti ka ba upol utho shakinong Ephesus ngau ba ka long shisha ka shiti ka ba mangiru hakum kini kipor ki bangingi im kani kadi ka juk ka bangingi im hakabak don shibun ki belai tha ngiru ngilong kum kitu ki brio ke basyong hapo kasnong Ephesus ki baya kendu shibun ki belai tha hang ni Ephesus don shibun kita kinong shna belai tha don shibun kita ki balek bawan na ka benta ban yo ban mani ya kita ki belai tha u apostol Paul ulalek ningkong sya kabalang sya Ephesus ha katu kapor ka jinglek missionary jong u kabaar bat nang tapat onda haba ulalek ulasa katu kan nepor ulami no nang tu na po Ephesus bat ulawan pat ha kawai pat kapor jong ka jinglek missionary jong u kabalai bat ka ktien ka jong ublay ka itu ingi haka kitab ki kam ki apostol ka lenong ka baar phau ka dokhat ka balai phuai ka itu ingi ba u Paul u shong usa ha Ephesus la kumba laisnem bat hakata ka jing shong jong u ha po Ephesus ulaya lap ya ka gospel bat ula seng ya ka balang ha Ephesus ringkat ki co-workers ki jong upol ha kata kapor ki la pelut ya kapor ka jong ki bantai ban seng ya ka balang ha po Ephesus kani ka balang ha Ephesus kalong shisha kata ka balang so significant la dangi ong da ktien pareng mo kalong sya kata ka balang ka baro ki pet khmat balai namar kadai kata ka center ha kata ka than Asia Minor ha ka baro ki weipat ki pet sya kani ka balang bat nginam la ban klet ru ya ka wei ka jing shisha ha ka bayadai bat kani ka balang ha Ephesus uji su wang ya kani ka balang pa la ino ya ka jing i jong pa ka baning kong kani phenlap na ka kitab jing penpau ka lenong ka baar ka dokhat ka basaw kani kadai kata ka jing long kerpang jong kani ka balang ha Ephesus bat kumbangal ong hakmat ha Ephesus ha katu kapor don shibun ki blaitha don shibun kinong mani blaitha henrai haba upol ulalek pan ulala ban pinwan shibun ki mensim syak kabalang ha Ephesus kaba ulaseng
But hadin ba ulami no nakabalang na Ephesus hakajing yai lenti ka jong kum missionary onda haba ula poi pat sharom haba ula syong hakata ka yeng wai hakaba ka ni ka sorkar rom kale umno kalabo kita ki jing perking ya ba umla syu ban mi nakata ka yeng wai ka ba udan harom kumta upol haba uladon hang ta harom under house arrest ila banong da ka tien nong wei mo imde ye ba ong ba udan hapatok rei under house arrest haba uladon hang ta ulaken mau dengong ya ke Ephesus namar balai baka Ephesus kadai ka senda uken mau ye kita ki para banget ha Ephesus but udon ka jing ngau khuslai ka concern namar balai baka ta ka jing bon kita ki blai tha ka jing bon ki wei pat ki cha jinget ki bale si ki la ban pin kala ya ka jing mut ka jing perkhat jong kita ki para banget ki badon ha Ephesus ki balawan ban pin yasno yaladi syakabalang ka jong utrai de halor kani utho ya kani ka shiti snautan nat ban puli ya kani ka shiti upol sekinong Ephesus bat nga hakane kapor nga sngo ban ong kaniru kadai ka shiti yangi ngiru hakane kapor ngidon hapdeng hakata kaya ka juk kabadon shipun ki blai thau ki bala ban pin thame ye ki jingmut ki jing perkhat ki jonga ki jongpi kila ban yalam bakla yangi bat hakani ka jing start ka bamenta kile hakata karukom usoitan menta ulalong so well equipped ban pin sayong yang ay pi hakaba pi ngo kumbala dale kato it is not a sin uta usoitan ulalong hadu kata ka level kaba mangabat mapi ladangim don ka jing scam makan nongrem kaba ngingi lajit bat ngila pediang nyen kelon tinamar kata ngas ngau banong kani kadai kathim kabada kabangi haban aingo yu blai ba ukersiu thia ya kinong yalam jongi haka KJP assembly ban bo ya kani kathim bangiru ngin wake up namar balai bangi hakani kejuk kabae kaban yalam yangi sikijing bakla ladangim long kiba start bat ladangim long kita kibayaine hakakdien kajong ublay tenamar kata masngau banong kani kathim bangin ya kran ya kani kathim ngendam la akya ladangi klempet nadu kedokot ke baningkong jong kani kalenong kabasa pol ukhot yang ngabat ia pi kita ki balap pediang ya ka gospel kita ki balakot ia ladi bangi long ki Kristan kita ki balap pediang bangi lech syakata ka jingkermen ukhot yang ngabat ia pi ba ngendon ka jing ya long kawai bangin long ki ba snauret bangin long ki ba jamnot bangin long ki ba jai
bangin don ke jing yaisha aslam bat bangin yaisha paralok hi ha ke jing e u kentu bangin yai le minot ban bat ya kata ke jing long kawai jong u men sim ha ke jing khom ke jing suk pipule tertarik tu ki dekat ki badon hang tu penlap ikita ki benta ki bangang ala kren ha ke ni kapor khat ya nga bat ye phi bangin don ka unity of the spirit through the bond of peace ke jing ya long ka wai jong u men sim ha ke jing khom ke jing suk but ter hang tu la da pipet penyo i u pol u ong badon tang ka wai ka met u wai u men sim kumbala khot yangi ha ka wai ke jing kermen u wai u try ka wai ke jing et ka wai ke jing pen baptist wai u blai bat ukpa ya baro para banget be ye ngas ngau ngilong sisa ki badon bok haduk kata namar kane ka siti ka bangiyo ka baken ma pen kan mau yang ngabat ya phi ya kane ka jing sisa bat kata ka jing yalong ka wei ka ba upol ukren ha kane ka siti kalong ka jing yalong ka wei ka ba ya pher bha na ki wei pat ki jing yalong ka wei hakikam jong ka perthai ngela ban krani ki bon jat ki jing yalong ka wei yi la ban jer hang ni ki kerteng ka wei hadien ka wei ma idon ki ba yalong ka wei namar ba ki trai ke ju ka kam kidon ki bayalong ka wei mo kum ki nong ya le kai sport ki bayalong ka wei na mar balai ba ki ya le kai ka ju ha ka ju ka tim rei kata kam dei kani ka jing yalong ka wei ka ba upol ukren hang ni kani ka jing yalong ka wei ha preng ki ba bon ki jing ya phe ni don chi bon ki jing ya phe manga bat ma phi don na preng jongi le si ki badon ka jing nang ka jing start ka kerdan ka babiang don na preng jongi pat le si ki ba sunang tang ban tho lani ban shukule ka ktien ka jong play don na preng jongi le si ki babiang ka kamai ka kaji don pat na preng jongi le si ki ba shu bet shu biang tang kom to hi nrai nyai ngo iu play namar balai ngilong kumni kumbangilong kani kan kajing ya pher ka babon ka badon kamla ban khang la dia kata kajing ya long ka wei ka jongi ngilong ka wei namar balai namar ngi dai kita ki balajit balong ki nong bot ki jong ukres ngilong ki dokhot jong ka met ka jong ukres hapreng kita ki babon ki jing ya pher rei ni don pat ka jing ya long ka wei bat upol u khot yangi bangin pen scam ya kata bangin bat scam ya kata bangin pen i shakmat ka perthai ba om don ba la ban ya challenge bat ngi namar ngilong ka wei u khot ya nga ya phi yang ngilang baro kane ka long ka jingkren ka bomlong ya ino i individual kalong ya baro namar baro ngidai kidokot jong kamet ka jong ukres bat kibor kibana ka perthai kinamla pan khanglat ya kata ka jingelong ka wei namar balai namar kata ke jing trai umen siem bakhuai
Ngiem long shu marway. Ngia long lang kumni. Bat ka perthai yangi. Ka itu yangi da kawai ka identity. Kong yangi ki Kristan. Naman ngila khot bat ngila sya khot. Ngila pediang ya kata ka jingkhot. Sya kata ka jingkermen. Bat ngila ong yaladi. Bangilong kinong bud kijang uji Sukris. Kibadon syabar nangi ki itu yangi bangi day ki Kristan. Namar kata namar bangi day ki Kristan. Ngilong ka benta jong ka men ka jong ukris. Bat namar bangidon kata ka jingya day bat uci Sukris. Ka connection bat ukris. Ka pelong yangi bamangi baro nginlong. Connected to each other. Ngiyadon ka jing yaday iwe ya iwe. Lingba kani ka connection. Bat unong penim jungi. Uji Sukris. Tinamar kata ngas ngoban om. Ngimlong marway syu. Ngilalong. Hakaway. Kajili. Kakinhod. Kabangikot yaladi. Bangilong ki Kristan. Bat da kajingyam ukris halor kading pna. La te'song yangi. Bat kani kadai ka jing te'song. Ya kata ka jing yadai ka jongi. Ka bangiong ha ka ketien nong way. Ka spiritual connection. Kani ka jing yalong kaway. Kadai ka jing long. Kabale si nginimla ban batay. Kumba batay ya kiway pat ki jing long kaway. Kalong ka ay ka bapla. Kani ka jing yalong kaway ka jongi. Nga ya pi ngam ito. Nrei ngilong kaway na marngi ito yu Jesus Christ. Ngiday kicu bat ngis ngau syangan. Habang ngilek syarum syaneng. Kamtam habang ngimi. Nakani ka jela la jong. Ngilek syabar. Habang ngi kendu. Yano ngitang syutip. Ba idei Kristan. Kamtam lelai dong oi dei balang Presbyterian hamta lelai lanang so lanang so jan las ngo kumba ngilai itu laslam. Ta kadai kata ka jingya long kawai. Kaba trei tangda kabala balong tangda ka daka jing trei umensi mbakoi. Tenamar kata kalong ka ay ka ba ngas ngau banong ka ba ngis ngau donbok. Ngis ngau donbok bangyo ya kani kajing ya te song lang hapo ukris. Nanta shushu sakaway pat ka benta la da pipuli ter ya katu kalenong kabasaw nado katu kadakhat kabanyaw hado khatway upol ukuran shibon ki ay ki ba mangabat mapi ngila banong ba we are so blessed nama upen kan mau yang ngabat ya pi ya kita ki jing ai ya kata ka jing ai ka jing ai bat kani kajing ai kabawan hi na uji Sukris. Bat kalong kajing shisha ba mga bat mapi ngilong kumni kumbangilong. Namar kani kajing ai. Lada klem kajing ai. Le si ngenem la banlong
kum ni kum bangilong. U Jisu ula ai ya kani ka jing ai ai. Kat kum kata ka jing thau. Ka jing ai jong u ai hangi ka jing ai ai. Pat kata ka jing ai ai kamlong kaba kani hakani ka ktien ka jong play kala tho shai. Ba kani ka dei ka ba ula benta. Ya kata ka jing ai ai. Kat kum ka jing thau. Ka jing ai u Chris. Kalong shisha kabas ngokumen bangi em hakajing ai ai. Ben kan mau yangi u apostol Paul ba u Jisu ulawan sya kane ka pertai. Ula shim ye kajing long brio. But ula sayap yala di halor ka ding pna. Naka benta ban kit ban ba no. Ye ki pop jong nga bat jong pi. Kata ka jing sayap ka jong u halor ka ding pna. Kalong ka kamba ka bakraw. Ka bamanga bat mapi. Ya ka jing janai jong ka. Ngenam la ban sngau thu. Hendai ka bangi don pat ban ong kalong. Ngi aingo ya uplay. Bat onda haba ula yap ha ka ding pna. Ha ka sngi ka balai. Ula mi pat. Ula job thiau ya ka jing yap. Ula kieu syabeneng. Bat ula syong syaka kti ka man ka jong uplay. Haka buram ka bakra. Kumba ula kular. Yala ki jong ki senran ki jong u. Haka ta ka sngi Pentekas. Ula thebok ya umen siem bakuat. Kini kidai ki jing ai ki ba mangabat mapi. Ngi kelet ban pusan. Ngi don ke jing ai ai. Ngi don umen siem bakuat. Bat mano ba ai. Day u Jisu Chris. Bat nang ta shushu. Ula ai ula thong. Ya ki apostol. Ula thong. Ya ki nong ye tho lupa. Ula thong. Ya ki evangelist. Ya ki pastor. Ya ki teman basan. Ya ki nong hikai. Balai. Ba maki ken long. Kita ki atiar ki jong u. Ban yalap ya kaktin ka jong ublay. Kini kidai ki ai ki ba. Apostol Paul ula keren. Hakani kadukot kabakat way. Bat day hang ni kan ngasngau ban ong ba. Ngilong ki badon bok. Namar lapen biang lut. Naka benta ka jongi. Baknang bahakaway ka sngi ngingen poy siya katong. Siya kata ka jingkermen. Kabangi ngi ap kmi lenti. Bat kaway pat ka badon kam yengi kalong. Baha pedang kini ki ai. Mangi kum ki dokot. Ngi day ban pen klan pat. Ngi day ban pen klan yaladi. Haka ktien ka jong ublay. Kani ka day ka ktien. Ka Bible ka long. Ka white lam na ka benta jong abat jong pi. But ngin hap ban pulimi not ya ka. Kanang ba. Ngin yo ka jingtip ka bapura. Ya ukun jong ublay. Ubalong u Jisu Chris.
Namar kata kadon kam yangi iway piway kum kidukot. Bangin kersyan bor langru. Ya kita kinong syarai jong kabalang. Ngidon kam namar ombaro kibala ban lek ban long kinong hikay. Ngidon kam ban ay ka jing kersyan kabarat ba. Ya kita kibalong kinong hikay ya kaktiin ka jong ublay. Haki Sunday school, haki pulpit, haki kino ki jing yalang ki baka balang kapen kre ngidai mangi kom ki dakot bangin ya ai ke jing kersyan lang naka benta kita kinong hikay ya kaktian ka jong ublay mangabat mapipat ladah bangim don kata ka jing ai ka bangila bansam ya kaktian ka jong ublay mangabat mapi ngihapat ban penkre ya lade ban puli minot ya kani kaktian ka jong ublay hado bangin datip ya ki ai ki badon haka ki jing hikai ki jong uji sukris ngen hap ban le minot namar sngosi ban ong ba teng ila shim sting ngamtep katnusian sitayau ngipet pat ngipule ya ka Bible bat ngi ai usoitan ubut tu bah upendon kam yang ngi hakata karukom bangin yo ban ong bani ngi bun kam palate ngim don por tang ban pule ya ka Bible ladangi ngi yai like na ka Bible ngenem san ha ka jingtip ya ukun ujang ublay bat habangim don ka jingsan ya ka ktien ka jong ublay ngenem la ban ya lapat syakiway kaya pin ya lap kumno habaya la di pimtip bat nang ta shushu hakirim payeng ki jongi ngihap ban penlong ban shim karai ka komitmen bakani ka day ka ktien ka bangi day ban puli kani ka Bible ka day ka kot ka bangi day ban puli om day ban shubu khop hangno re hangno ta ka day ka ai ka jing ai ka ba ngas ngo ban ong ka day ka jing ai ka ba kodor tang om don da ka wei pat ka ba kodor laj na ka ktien ka jong ublay tanamar kata bangin long ki basan pura bantip ya ukun jong ublay hakmat kalong bangin tip ya ka Bible kani kan kandai ka center ka bandon hapo ka balang ka jongi ladangi yai ladangi bread no ya ka Bible ngenem la bandon kata ka jing long kawai ngenem la bandon kata ka jing san ha ka jing tip ya ukun ublay ubalang unong penem jongi uji sukres kumta ka dawa yang ngabat ya pi hakabaya day bat kani ka benta bangin shim ya karai bangin long committed na kata ban pule bat ban tip pura ya kani ka ktien ka jong ublay ngasukwa ban pen kan mau ya pi ka haka history jong ka balang ka baningkong kadai ka balang ka bom juyai laj na ka ktien ka jong ublay bat na marba ka ktien ka jong ublay kadai ka center haka balang ka baningkong baro kishib benta shit rehem na ka benta bantay ya ka met ka jong ukris baro kidukot kishim benta shit rehem bantay ya ka met ka jong ukris henrei lada kani ka ktien ka jong ublay ka kam don shu haka hakmat yangi ngasngo ban ong kalong le no eiru bangin ya keren syapang kata ka jing long Kristan ka jongi tenamar kata ngasngo ba
ngis ngau kemen sikat dei bakani ka thim ka wan hakapor ka babiang kani ka thim ka baka KJP assembly ka ai hangi ka jieseng kan thai ka la jiet hakapor ka babiang ngi em hakajuk ka bae don shibon kita kicing pentame hakani ka juk ka bamenta ka bangiyo tang ha ini i mobile phone i jongi shibon bad ngilong complacent ngim salia hiru ngiong bayu ka biang ndrei em kambiang ngim pleshu wat ya kane ka kot ba namar balai ngi yale ban pendon kam da ka juk start ka bamenta ndrei nga su tieng ba yo lesi ngi ngam ha ki jing hikai ki babakla te namar kata ka jing khot yang abat ya phi kalong ya ngin shim ya karai bangin long committed ya kani ka ktien ban puli ya kani ka ktien ka jong play ka ban la ban ayangi ka jing bam ka baken jamin siam kani ka long ka jing shai na ka benta jong nga ka jong bat jong phi kani ka ktien ka jong ublay kan ya lam kan ya kan ka habangila tip pura ya ka ktien ka jong ublay kan long ka wai lam na ka benta jong nga bat jong phi da kani ka ktien ka jong ublay ngin ya le ya ki bor ki jong upaman da kani ka ktien ka jong ublay ngin la ban penjem iki do no de ban habangila yo ya kani ka ktien habangila tip pura ya ka ktien ka jong ublay habangila tip pura ya ka ya ukhon ujong ublay ngin poi kan sya kata kathong ka bangingi don kalong kathong bangin poi sya kata ka jing thau jong kata ka ren yang ka badap dau Chris namar kata hakani ka por ngas ngau ban ong onda habangi layo pan poi sya kata ka jing thau ngin long pat ki atiar ki ban syakri ki ban ya shim benta ha ka jing syakri ya ublay mangi don ka ministry ka ai ka thong ka bahakmat yang abat ya phi ka long bangin let bangin ya lap ya ka ktien ka jong ublay hoi baro ngim long ki nong ya lap nrei mdei ba ong tang ba philong ki nong ya lap philaya shim benta phiru ki bomlang ban ya lap phi shim benta ha ka no ko rukom da ka ba phi em phi san bi e ha ka ta ka jing hikai jong ka ktien ka jong ublay ha ba phila tep yu jisu philong ka jing shai jong ka perthai ha ki kam ki ba phi phi trei phi peni ya ka nuksa jong ka ta ka jing shai ka ba phi phi don ba kita ki wei pat ki ba pek ye phi ken yu jisu ha ka jing em ka jong phi na teng ka wan ka jing ngau tho bakla em dei tang i pastor dei tang kitemen basan ki ban lek ban ya lap em dei ngiru ngin ya lap kan namar ngila khlan kata ka jingtep ya ka ktien ka jong ublay ngiru ngin ya lap on a daily basis ngin ya lap ha ka jingem ka jongi ka bamalla ka sngi ngin ban pau sya ka perthai bangi long ki khon ki jong ublay ka ktien ka bangi keren ka kam ka bangi trei ki jing mot ki jing perkhat baro kin pen pa ya ta ka jing don ka jong ukres hapo jongi para banget be ye ngas ngau banong ya ngin ye shim karai bangin la ban poi syakata ka thong bangiru ngin ye shim benta haka ministry ka jong ukres ban ya lap ye ki wei pat ban kring ye ki wei pat syaka balang ka jongi ngi kring namar ki wei ki bapet ngi ken yu i ukres ken yu i kata ka jing suk ka badon hangi ken yu i kata ka jing e ka badon hangi namar ngi long ki khon ki jong ublay bat habangi la khlan ngi la long ka wei ki bor jong ka perthai ken namla
bania challenge bat ngi ngin lek mangi sha ka perthai bat nginum sha ya ki bor jong ka perthai bakin rum ha ka balang ka jongi nginum aila Soitan ulang ubastan ling bakini ki teknologi ki beper upersyang banrung haki khon ki jongi upersyang banrung hanga badapi nginamailat ya kata namar ngidon ya kani ka ktien ka jong uplay ka balong ka white lam daka ngin yele persyang bangin job bangin poi sya katong bangin long ki bapura ha ka jingtip ya ka ktien ka jong uplay bangin la ban kringi ki wei pat bakin wan sya ka balang ka jong ukris ngin long ki syakri bat ngin tray met bat men siam na ka benta ka buram ka jong ukris namar ha ka bakut jong ka jinglek ka jongi kalong bangin haban ai jingkeng yan haban ai jingkeng ha ka wei ka singi ngila pendep hok ne em kum ki khon kristan yala ka jong ka kamram ngi long ki da khot jong ka met ka jong ukris. What have we done? Bangin penklanya kata ka met ke jong ukris. Ni hap ban ai jingkeng haka wei ka singi. Kum tangin duwai oblay. Ngin duwai oblay kersan bor yang habat yepi. Nginem la na ladi. What ko? Ngim long ai. Ngi don kam. Ya ka jing pen syait bor ka jong oblay. Ngin duwai ba ublay un pa yung mensiam ba koy ba un syang angi ba un guide yangi bangin ombakla bangin job ya kani ka pertai play na ka benta ka buram jong amen. Kublai shibun kong Yeraka nakabantai kijing bam ki bakan jaman sim ki Philip sayingi kan ka janmit ngai yo baro ngila shashkor ba ika jing khot ka jong ublai yanga ba ingi iwei pi iwei kum no bengin san bengin kot sya kata ka renyang ka jing dap ka jong kres kublai shibun ai pi kong ublai un kerku ye pi dia kan ikapor ngila poi sya ka bangin penwai no ta kijing seng dia swaban penwai kan kijing seng dia ngadon kendiat penpau kijing songu ya paro kinong ya simbanta sam da jer kerteng syu yunu simbe kini kijing khublai ya paro ki phila pandep hok kijing kamram kijing pi wei ya ke bala bensyat da kijing seng kenthei na kam ta jong pi u blai unda kerku ya pi wei finang la mani syakri ublay but ngasngo kumba kum ka jing sang thei ni ngin pha I kong ibal ai ngi kan ka khubor ka ba ai men sim ngi bi in lek phai pa chal ka jong ka yeng ka sem rangkat bi jing ker khu ki jing ker dok ki jong ngi bi inang la ban syakri utrai hakanu kono ko benta ka ba ublay punon kami fiko ye pi bet ka yen ka jong pi ber ka wei to le suk na ka balang ka jong i ba tu nang roi ker hai ha ka jing syakri ka jong pi ya ublei tingin poi menta sya ka bangin ni penwai no I ka jing seng pat ngin ya sok tilang biang ni sok biang ha ka bangin ya ruai ya ka wei ka jing ruai na ka ni ka kot ba na ka ni ka kot jing ruai ka jong i da ka chorus ka ba hat kendai ni penwai da ka bingi so lang menirwai ya ka chorus ka ba khat kendai ai jing bahabriu u jisu an I hanga den la dep roi kan ka jing roi ngan sekar pat I pastor ba I jongi Reverend Ellen Skor ba in so bah bandwai lor ki baro ki bingila yo bat pe in pelai yangi da ki jingker khu penwai
kukupa jongi ubah peneng kumne ko trap ie ni dan ban ango yeme badan rengkat bat ngi hakan kapor ding sakri ke jongi yame bat kum joro i kumne baro shitayo ngelab ni senglang program ko pher hakabede bakane katayo Women's Week jong kabalang kajongi bat kumne bas sisian ko trabi mela yalam yingi lingba kini program ngalam an pendep kum jong li osone khubor na khting ka jong me ka ba khat ingi shakata ka jingsan jong ke ke kan jaman sim hadu ngalam an poi pat shakata ka jingdap ka jong me ha ka jim ke jongi Yarap ingi ko manglio sol man khubor nilaban mi nan ka yeng ka jong me kum kitapat ko pan pa ka dur ka jong me haklong rieng ka jongi shaki vai pat alba ki vai ki pet shangi ni i ka dur ba brio ka jong me kur kur kini ki vai ngala pandap han ko por kini ki jing roi kini ki jing dwai ro kini long shot ki pan ta ki pan hem ya ka jinget ka jongi ngiboti ya kan ka janmi ka berang saro di program ro baro mensiwan pendap makin long syab bet jat renti balong syaka jingker khu hak jing shimanta shibet janmit kerkhu i jasang kan tega jangi por okwe ki ginong ket kam ki ba khmat bat kerkhu ri we pi we i khon kan the jong ka balang ka jangi nadu kini blasan ka rangba kini sanla ki heb red ki ba kinang mar ke jingkur ko bleke chang me hakipor baro naman ngi pan hakerteng ka jong nop im jingi u Jesus Christ batu ai jang ebra byang ka jong tra Jesus Christ pe ji ba ka jong ble ku pa rengkat ka slok sem bu khot krin bot bat ngi iwe ki beran ne ko por rengkat ba ka balang jam hang ne rengkat ro ka jasang kan thai ka jangi ki ber ki jasang kan thai ba shakri meling bang ka tayo baki jikru kan bori ki wek ba mani deme meg ban kaleng stak prothe dere mata bam jikur ruhi amen